ki par bangi pai shi ki rympei yeng khristan ha ki sngi ni shem ba ki rympei yeng ki babon ki rympei yeng khristan ki don hapreng ka jingjot ka jingpra ki don hapreng ka jing pedang ki don hapreng ka jing orpat kimi shibon ke jinya per jing mut hapo ka long ying ka long sem khristan kimi shibon ke jinya poi ke jinya kaja ke jinya atnut ke jinya bishni ke jinya pihun don ki long ying ki badon hapreng ka jinya poi ke jinya kanat shipara ke jinya shrut bar ki babon jan bat kini kala long ka dauba ka dausan jong ka jing pat ka jing pra jong ki rympei yeng khristan ki jongi badon ki bapoi hadu uput bat ki bapoi hadu ka kep baya pra ki kiu jaru haudu uput banya kiu yeng le yeng sao banya pelat sanshin andril dengi wa tenraya ka dau balei kita ki ek baro kimi ka dahu lendet jong kita baro hi kalong nama baga jing ie kamyo jaka haki yeng ki sem ki jongi wa pesol pol wong bat lang adonru ka jinget baro kat ban penken riak no ekilum haba ngamdon ke jing ie ngamlong ruem kum tala dengi scam ke jinget kat nu kan nuru ngia shakriblay ngia be shak jing shakriblay henry la dan ngimdon pat ya ketika jing ie kata ke jinget jongi kalong leno no namar upol wong baka bakam kong san na kine baro kalong ka jing ie pali upol wong ka kam kong san ka jing ie banye ka jinget ka shiti ka bring kong yo ones kong basaw khot ka bapra ka ong namar ublay ulong ka jing ie namar ublay ulong ka jing ie kum tala da mangab mapi ki balong ki nong bot ki jong Jesus Christ la da mangab mapi ki balong ki Kristan ngim don ya ublay ha ka jing im jongi ngin long kanong leno ka ka jinget ka bangingi don ha u namar umyo jaka bansen syari ka jing im ka jongi umyo benta bansen syari ki long yeng ki long sem ka jongi kumta habadon ka jing ie habadon ka jing ie ka mut ka bakum ka long yeng long sem don ublay habadon ka jing ie habadon ublay ha ka jing im ha ki long yeng ki long sem jongi ki jing ie kinwan ki jing tenju kin yai ban na ka por se ka por henry ha pedeng kita baro ngin la ban long ki bayai sha slem ki bale asbon ki bom jupi hun ong apostol Paul ki bom le sarong ki bom meng ki bom perkhat tang yalade ki bom shat ki bitar ki bom tharai snil bat ngin kemen lem bat ka jing shisha ngin kloy ban yai sha jem ya ki ai baro bat ngin kloy ban nget ya ki ai baro ong apostol Paul namar ublay ulong ringkat bat ngi namar ublay hi ulong mau ka jing e kumta ki basniu baro ki du ki damlot haba ka jing ie ka yo ban sinshar ki long yeng ki long sem jongi ka baja ka bening kong galong kata ka jing ubi kan pendap ya ka yeng ka sem jongi baro ka theme jong ka Christian Home Week Christian Home Sunday ko ki khristan ka jing ubi ukres haba ka jing ie ka don ha ki yeng ki sem ha ka jing im jongi shimet kata ki jing ubi kan pendap ya ki yeng ki sem ni jongi in pai bat nga sa gospel kot ko yo honest kun ka khatar khot ka balai ka yitu hangi chapang ka Mary chapang u Jesus Christ chapang ka Martha u Simon bat u Lazarus u Jesus lali ban shong bam ja ka yeng jong Simon ringkat bu Lazarus ka Martha kum ba jule ka bon kam ban pen kre bam henry ka Mary ong ka ten jong blai kala shim shiteng sere ka ta jing ubi bat kala the haki kejat ke jong u Jesus bat kala nyat u nyukli jong ka kumta ka jing ubi kala pendap ya ka yeng jong Simon baro ka wai kani baro ka jia tang namar ka mensim jong ka jing ie bakani ka Mary ka don nagam tala ujong kenrat ujong ka u Jesus Christ kum taru haba ki yeng ki sem jongi ki dap ki shlei ka jing ie ka batikana ka long ka jing ubi u Christ kan pendap ya ki yeng ki sem jongi hi baro ka baar lada ka jing ie ka yo ban sinshar ki yeng ki sem jongi ka ai ka bajia ngin laban ong kumong u Joshua manga bat ka yeng jonga ngin shakri utrai Joshua lanong ba arpu saud khot ka ba khatsan ka yitu hangi hadien ba u Joshua ula mut ban chong that no na ka kam nong yalam de ko bukum ka por yu i ka jinglong jingman jong kun Israel bi klas dam ban mani ki blai thau jong kinong kanan ulum mi ki rangba baro orong ki tu jep hi gani sing yanu kun shakri e ki blai ya u blai jong ki kmi ki patman jong phi ni
ya kita ki Balei amor baru ong Joshua Henry manga bar ka yeng jonga ngin syakri ya utrai kalong ka jing shisha Joshua onamla ban keran yikat kini kentin gi wakrau lamda dai bakum ka yeng ki don ka jing ye ki don ni ka jing smok thu jing mot hapreng jongki namar habadon ka jing ye ka don ka jing tli ka don ka jing trilang ban pen ha iwe pa katahi kalalong ka jing ubi ukris nagam ta ki dikhot jong ka yeng bat kum juru ki bashabar amar kata yet yela de kan ka por hatu kilong yeng kilong sem jongi ki don nam hapreng ka jing hatu phiru phila ne madong bangha bat ka yeng ngin syakri ya utra ka balai lada ka jing ki yoban sun shar gi yeng ki sem ka jongi tikana kalong ka penpa ba utrai utai ya kilong yeng kilong sem jongi sam shi spa arfinyor kot ka bening kong kong lada utrai umtai ka yeng long leno ei kita ki baminot bantai ya ka hendak namar ba Balei ulong ka jing kum ta ba ki yeng ki sem jongi ki dap ka jing ka jing thoi ka penpa shi ka perthai ka wei ka jing shisha berkata kalong ba kum kata kalong yeng ka deihi ka balatai da utrai benong penem jing Jesus Christ bar ba utrai utai ki yeng ki sem jongi ka batikana hi kalong bangin long ka jing ubi ki jong Christ sha ki marjan marpa baca ka perthai hi barok ka wei ka basau lara ka jing ka yoban sunshar ki yeng ki sem ka jongi ka ai ka baja ngin la ban long kum ka yeng ka jong Cornelius ban long ka jingkar khu she ki wei kitab ki kam apostol na mo shipor ko ba ar kai thu hangi shapang u Cornelius bat ka yeng ka jong uni orang ba shispa ude u gentle tenrei ubam mane ki Balei thau ude u gentle henrei ubam mane ki Balei thau ang ngaktin jong Balei ulong ubri ubari Balei bat u ba shepting ya Balei bat u bedwai ya Balei khem da put ma u bat ka yeng jong o Cornelius onam la ban penlong ya ka jing seng na kam da gi gentle la da kam don ka jing smuk thu jing mo chi ing chi sam hadin bo u Balei lon paul bo angel try ha ka jing thu paul o Cornelius ka bo u ya thu ba kata ka jing le isnei ka jong kala kiu sot ya khamat jong Balei ba u Balei legit ya ka yeng jong Cornelius ka yeng jong gentle ka yeng ka bompat pediang ya Jesus Christ henry ka ba kum ka yeng u Balei u legit ban long ban pediang ban penlong ya ka jing seng ba nakam da jeng ki wei pi gentle ha ka ba ki yo ban pediang ya Jesus Christ ka jing jong ki bat ban pendap ya ka jing pen baptis lengba u syakri u Balei u Petrus kum ta kita baro kanamla banlong u kayeng au Cornelius onamla ban penlong ikat ke joseng dan pediang ikat ke jing terua ke jong Balei lam lada kamdon ke jing smok thu jing mot shiyeng shisa henry namar ba u Cornelius bat kayeng ke jong u ka jing it ke senshar ha kayeng ke jong ki kum kayeng kilalong ke jing kar khu shaki wei pat ki para gentle lengba kayeng jong Cornelius kala yo ban tep bat ban pediang ru yo Jesus Christ ha ka jing em ke jong ki kum ta ha ba ka jing ye ke yo ban senshar ke yeng ke sem jong iru hang tan nyen la balong ke jing kar khu cheki wei nyen la balong ke jing ubi Christ shaki perthai hi baro ka basan bat ka bakhat do la ka jing ye ke yo ban senshar ke rympei yeng khristan jong ka ai ka wajia kalong ka penpau bangitei ke long yeng ke jongi halor umausian gospel ko Matthias nang ba hinyor ko ba arpusan itu hangi ujisu ubatai shapang ki arjat ki nongrim jong ki long yeng ki long sem ka wei ka batei humausian ka wei ka batei siap ang Jesus Christ ka long yeng ka batei humausian ka slap unwan ki wa kan yeshlei te henry kin yesho ite ka yeng henry kanam kalon satya namar latei ka yeng halor umausian henry lada latei ka halor siap ki wa kan yeshlei slap unwan kal air kan be barhabat kin sho ite ka yeng kan kallem no kalong yeng jong ka Mary ka Martha bu Lazarus kalong yeng jong Cornelius kidi ki long yeng ki balatei halor mausiang ka nongrim ko baskem de na marta ka daw ba ki longru ka GUB bat ka jingkar khu chi ki weipan haba ka jing ka sansharhi ya ki long yeng ki long sem ki jongi ya ki khot jong ka yeng baro ka wei ki wei ki ba pechak ba kum ka ka long yeng kin tip shai balatei ya ka ba kum ka ka long yeng long sem halor mausiang ubol turang nong pet jing Jesus Christ bar balatei ya ka long yeng jongi halor mausiang kan penla yangi ki bangai banlong ke GUB shaki weipan